Ka jingialeh bat ka jingiet ba ka U Blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka U Blei. Inya puli na ka gospel ka Matius kalnong ka ba khat ar ka ba arpusan. Henry u Jesus bola tip ka jingmut jongki ulong haki. Ka hima baro ka ba yele markanti kan jot. Ka shnongru ne ka yeng baro ka ba yele markanti kan omne. Kadi kalong ka jing hikai ka ba Jesus Christ ukren. Halor ka jing perkhat jongki parisi. Ba Jesus Christ sula be ikik suat. Dau bel sabel urang ba ikik suat. Henry Jesus Christ ban pai syaki jingmut ka jongki. Ulong ka hima baro ka ba yele markanti kan jot. Yisngot ho igri kawai. Kanu ka hima ka ba don ka jingialeh hapo. Kanum la ia ka ban scam. Ndre ka jingjot kawan. Hak bidai bat ka hima ka U Blei. Ken mau ba kanum kamde bandon ka jingialeh markanti. Naman ngidon U Blei. Ban ngidon U mensim. Ngidon ka wei ka ktien ka U Blei. Ha ka bangidon kam. Ya ka bangin long ka wei. Bat ban ye iet iwe. Haka hima ka U Blei. Lada ki khon ka U Blei ki bana po ka ni ka hima. Kadon ka jingialeh markanti. Onam la ban penroy lani penyar ka hima ka U Blei. Tadene ta ka daw ka ktien ka U Blei kong kadnu ka long ka baitanat. Bagi para ki syong lang ka wei. Ban ngangit scam. Baling ba ka ktien ba ka jingikai ka Jesus hoi. Om tang bo Jesus Christ u hikai u duairu pangindon ya ka jinglong kawai ha ka jingai nganget scam U Blei ai ngi ka jingai pangindon ni ka download jong ka jingien pangindon ru ka download jong ka jing yarap markeliang bat ye iet markeliang bat u Jesus Christ u ai ka di ka jingikai namar ka nugu ka hima ka bile markanti kan jot. Haba ka hima jong ka jing domru kiale kinam la ya ka ban ya shaprang. Dene tak dawat ha ka hima jing domru syaitan ya long ka wei. Ha ka ban pendap ya ka mission ka jongki. Dene tak daw mangiru ngi ha bandon ya ka wei ka jingmat ha ka bangin penjot pen prano ya ka hima ka jong syaitan da ka bor ka jong ujisu. Badu mensemba ko U Blei ubatrei ha ka jingim ka jongi. Hoi kalong ru ka jingpen kan mau. Mamdei tang ka hima wat ka shnong ka tau ka badon ka jingialeh markanti kan jot. Badom tang ka shnong ka tau. Jesus Christ ukranang ni wat ka yeng ru ka badon ka jingialeh markanti kan omne. Kalong yeng ka bakaman kamdei kalong yeng ka barit lani ka bahe. Kadai kalong yeng ka badon ya ka jinglong kawai. Kalong yeng ka bakaman kamdei kalong yeng ka badon ni ka spa. Andai ka dei kalong yeng ka badap da ka jingiet Blei. Bat ka badon ya ka jing buram iwe. Ka jing sngoret ka jing penret. Bat ka jing sngot ho. Ya la ka jong ka benta pan pendap kat kombo Blei. Ulabo ha ka jing yam jongi ha ka ni ka perthai. Tinggal ngit scam ha ka ni ka singi ka bamenta. Inyo ya ka ni ka jing hikai. Kata kalong ladang ilong ka wei. Ila ya ka ban penyar. Ya ka nu ka kam. Ka ba ngitmu bangin le. Hoi. Ban le marwai. Ngila ban le. Henry kan long tang kendiat. Lani tang kendiat por. Henry habang idon shibon. Ngila ban pendap kambon. Bat kani ka jing pendap kambon. Kan long ka ba seso. Ladang idon ya ka download. Bat ka mensim. Jong ka jing long ka wei. Bat ka jing iet iwe. Itu Blei ai ngi ka dikengi. Ya ka jingmut ka ba don ruha ka jingmut ka jong ka ba uru uda duai. Ba ka balang ka ba long ka met ka jong hi. Ken don ya ka mensim. Jong ka jing long ka wei. Mensim ka ba skauret. Ka mensim ka ba ai buram ba tang show Blei. Itu Blei ka jing suk long rengkat bat pi ha ka dikengi baru ka wei. Berwadom klan. U Blei u iet japi kumba pilong. Amen.